Hadian lai sngi bagi nong yalam ke senjuk di nongnya kali kamai ke jela ke lahiar Shasilchar Kachar distrik Assam banekran smuthu jingmut halor ke jingsha sho uba Sumar Phyllei unongnya trok uba nakashnong Shangpung West Giant Hills ubala sha sho obat shale tomet hau Ajoy Pol uba shong Hasilchar kinong yalam ke senjuk kilalit Shasilchar bat kilaya kendu iki pulit Hasilchar Police Station banekran halor ke nika jingja kinong yalam ke senjuk kila aipor lai sngi yau Ajoy Pol ban wan ban pendam bat pan map halor ke nika jingja lem kumta kinomi Nasilchar. Haka khandai tarik risa u Ajoy Pol ulawan ban pan map na uba Sumar Phyllei bat nakipat ba Khubborjylla baro kawe. One day he will become back. Who will take responsibility? एक ठू हमारा स्टोरी ना एक ठू माय उनका बच्चा एक ठू छोड़ेगा बोला हाँ अच्छा दो बार छोड़ेगा बोला अच्छा है 3 बार मरेगा भी अच्छा है Say sorry. How you get? From your side, See properly. you please teach your son in such a nice way, boss. And you long come say again now. अष्टमी दिन दुर्गा पूजा का टाइम में एक्सीडेंट हुआ, उसके लिए ड्राइवर को हम थोड़ा कुछ किया, इसलिए हम माफी मांगता है सबका सामने। कब हुआ था एक्सीडेंट? वो तो 30 तारीख। क्या था? वो तो गाड़ी में मारा है, उसलिए माथा में थोड़ा गरम आ गया, उसलिए ड्राइवर को पूछा, वो हिंदी नहीं समझता, हम तो नहीं जानते। आप लोगों तो ड्राइवर को मारा था? हाँ मारा, इसलिए हम माफी मांगते। तो अभी आप लोग एपोलॉजी स्वीकार करता है? हाँ स्वीकार। ये आप लोगों का भूल हो गया। तो ये काम दोबारा से होगा क्या? नहीं ऐसा कभी नहीं हो। नहीं समझ में आया? हाँ ठीक। ह्यूमन राइट वायलेट करते हैं, ह्यूमन राइट। আমি তো অ্যাসোসিয়েশনের সামনে कानून भी तो है ना, कानून के पास अब तो जाना था। आप लोग तो अपने हाथ में ये गलती हो गया तो हम बोल रहे हैं, हाथ में ले लिया था। हमारा गलती हो गया तो हम बोल रहे। अजय पाल। अच्छा, सिलचर का शशान रोड। और आपका लड़का का नाम? इसका नाम है आपका लड़का ना? आपका लड़का अनुराग पाल। कितना एज का है? 14+। तो आप तो सामने में थे। हाँ ये तो रुका है था, बहुत गलती हो गया इसलिए तो। আমি এরকম আমার বউ বাচ্চা সব আসলো গাড়িতে, আমরা তো শ্রীকুনা আপনার এই জগন্নাথ বাড়ি আছে মহাপ্রভুর আখড়া, এইখানতে আমরা রিটার্ন হইতেছি, ঠিক 5 মিনিট হয়েছে ড্রাইভিং হয়েছে, এই সময় কল্যাণীর সামনে কথা। তারা কি আপনার সঙ্গে মানে ভালো ব্যবহার করছে? এখন তো খুবই ভালো ব্যবহার করছে। আপনার বুঝাইছে? হ্যাঁ বুঝাইছে। আপনার নিজের ভুলটা বুঝতে পারছেন? उसके लिए हम माफी चाहता है, बस हमारा कुछ नहीं, हमारा गलती हो गया, हम मानता है, इसलिए हम माफी मांगता है। दूसरा बात, लड़का को साथ में लेके गया मारने के लिए, आप ये कोई तरीका है कि आप अपना बच्चा को ये सब ऐसा नहीं सिखाता है हम लोग। वो भी जोश में आ गया है, उसको एक्सीडेंट में बहुत तकलीफ हुआ, इसलिए हाथ उठा दिया। हम तो रुका है, उसको हम रुका है, अब वीडियो में देखना है, हम रुका है, फिर भी हम माफी चाहता है, उसके तरफ से भी हम माफी। That means कि अगर मीडिया नहीं होता था, कैमरा नहीं,
ऐसा नहीं होता है, हम लोग ऐसा नहीं होता है। हम तो भूल हो गया तो हो गया, और क्या करेगा, हम तो माफी चाहता है। Ngi kum ka association kum ka asion jong ki nonya trok bat ki trai trok. Kani ka de ka appeal ke jongi sha ki to ki parade khot jongi khamtam ki nonya kali. Haba ki nya ya ki kali jongi barjala ngino mongi e. Magi de ki parado hi ki haban kamai ban kaji hab nya hi ya ki kali bana bar namar ba nakali ng jongi ngimla ban yo lut ban ai lut ya kata ka ki kali ban nya ya ki. Hanrenga shuong ya ki tang kani kawai. To dialog ki bahusia. Baik balai ngilap nak ni ka kes mentang yang perhat bah nak kali ngojong pi ngilap ba uni utrai kali na du bajia kani ka jingjia kani ka dei ka kabangi kwa ba ban keren ba pin snu thu lang nak kali ngojong pi kum kita kinong nya kali mana du bajia lai fotori hadu kani ka khlimat ka menta ya kani ka kam nak kali ngojong utrai ukhlaman mi angi bat ni sngo ban ong ba sngo ba ban pin bishar bania ba haba pishakri haba pinya ya kakali jong ubar jela sengau bah wat nom ritmen sim wat nom long ngilap ong kum kita ki mrau ki ban syakri mrau ya kakam henrei haba ngi syakri ya kakam ngide ban long kenrat ya kakam ngide ban long kenrat ya kakam ban nginom aili ya kini ki trai kali ki bade ki bar jela bah kin le mon kum bale mon menta uni u trai trok bar jela ya uni para dekhot jongi ubade unonya kali ubala iben yang ni ubaha ka jenjara ka sitom ngi ha banwan mare ngi wat ya ka kaliru nakaliang jong ka police department hang niru daka baburam ngi kila mapno kila pak seino kila penstat no ya ka kaliban seitang hapo sisngi kata ka de bangilap ngi tinge kentu ya ki shua bakin bela batkiwe shua bakin aimen sim ya ki malik ki banabar jela sewa da perkhat arsin ya ka kam namar ha ka bakut nda pila mat ka jing e kamut nakaliang jong ki Shillong tang kinong penon kam ya ki driver kasi jongi ka jinglap ka jongi bakini ki try kali ke badena barjala ki kwa abha ban ai bela ya ki kasi jongi ban phanya trok we kalong ban like ya kinu ki jing e hapo kari kasi kalong bagi penon kam barsa ka we ru kini ki driver kasi jongi ki dei ki briu ki bal ki dei ki kita ki kinong bala ki bateri hok ya kam kabaduna kabaibam mo kumta kan kaduna katulop bat kila ban sha bet kat ka bakile hendrei kini ki bru ki banaba lada ki tre ya kam ki nya ya kam wada de ki nonya kaliru kim aili ya ki malik ki jongki te nakali ang jongki ni ki try kali banabar jala ki khen ya kini ki parabru jongi ban ai bala ki long ba bale ki ai bala namar ki khen ba ka khamyo nong bat ki long ki bajam takadaw kani kawai ka khubor ka bang ko ban ai sha kini ki try kali sha kini ki nongnya kali sengau ba nang ni syakamat dahusiar haba pitrai kam bat ki briu ki bana barjala tangkat tahi nga soban ong ban ai ko nakaliang ga jongi yisngau ban nan kong nang shabe nga soban ai ngu ya ublei nong bu nong thau uba ngila poi hakani ga jakaru nadu ka baslang ngiwan hang ni kadai ga jaka hari nong wei handrai ngiwan hang ni kamut da yisngau ba ngila yo ya kata ngiyo nadu bangi poi yang ni ngidap da ka jing shangai nakaliang jongi prado khotru kimdon ganu ka jingting bat hadin kini gilai ski bangi sa shaniru ngile kendu ya shibun ba ki jing e havade bat kani ka kam hanrei nakaliang ga jong ngi alang kum ka association tani kum kata ka senjuk jong ki kali kamai jong ka brief new trap ngile long teli ka we bat ngile khun ya kani kam da ka jing teli ngile sa shini da ka jing da kham ganu ka jingting ngasngo ba ka de ka bor phala kaba ublei try kenrat ulai alam lenti yangi bangila ban pendep yang nekam hadu bakalong kumni menta hadin lai singi menta kasingi akapor kumba shiteng singi ye te nakaliang jong kini ki briu ki ba show kini ki badai na po asam ki ba show ya uni u pra de khot jongi u badai u driver banyak ya kali haka kalai po tarik kila wan mi lang bat ki baying asem ga jongki nangta ka ei ka ba ngi so tenat kolong bana kaliang jong u nongnya kali mo u nakaliang jong u ba Sumar Phyllei bat nakaliang jong ka family jong u nadu ki hinmen nadu ki para ki wawanang ni da kajing so thu hi ka jong ki kilayadon kata kajing map markaliang ba nakaliang jong ki gilaya map markaliang bat nakaliang jong ngimla ban ong e halor kata hanrei ngila keren shai ya kini ki briu ki basyo ya uni u
para driver ke jongi kan ngela kan saya ki ba kani ke jingle jongki ba klem perkhat kadwan ra ya kata ka communal feeling kadwan ra ya kata ka jing ya shurut apreng ki artli gi jaj menriu lagi ba syong po jela Assam ba jela Meghalaya debat ka weiru ke bangi sosi ke bangi lap hangni kolong ba uni ukhna uba ukpa uyalam bansyo udang khat saus nem ga arta dang khat saus nem ga arta tengi ngiladap da kajing sosi ba kumno kat ukpa ya uba khna ubang khat saus nem uyalam bansyo angto hi tengi ladap kan sai u ya kataru ladang iya da ka an kajing kta ya ka mentality jong tu khna kam de ngatrai ka bangila ban pediang ka imlang ka salang tengi la kan sai ya kata bat nakaliang jong gini gi bayawan lang nang ni na po asam ru wan lang bat uru ya kataru kila kubur ba ka de kajing bakla nakaliang ka jongki bat nakaliang ka jongi ru ni kum ka asian ngin ong kumdo haba nakaliang ka jongki kila don kata kajing esuk kajing ama haba gide try ya kata ngi pediang ngi burom ya kata kajing rai ka jongki hendrai tang kani ka we ka message kalong very clear ngi kwa ban ai sha ki parado ki parasnam jongi balai ngi sha nyon ben kajing sha nyon ben jongi kalong ba nan kong e kadai nangi kinong elam nangi kinong elam namar rajia kanu ka kam kamut ba nakaliang ka jongi kamut ngilalap menta ba kajing kun kalong ba kajing jia ba kajing ngat ya ki apot ban ngat i ka apot ki ba jenjar ki ba sosat ha ka imlang salang ki dei be ki barit baria ki dei ki baduk basuk katba kim jujia ya kinong elam kam jujia ya kinong elam hi te ngilap ba kani kala lap skala akan sai kalong ba ni kinong elam ni pha ya tur be ka sai long mi pha ya tur ya ki barit baria katba ya ledi ngim jutur kani ka dei ka wei ka benta ka bangi lap ba ka penslur ya kini ki beriu ki banabar bakin le ben ya ki parado ki prasnam ki jongi menshwa nadu ki sim ki bandai nadu ki nongelam ki menshwa kalong baki nongelam ki tur syakmat ya kanu kakam ki ibu sedin ya ki nongsong sunong ya ki pajba ya ki rupajba ya ki barit baria raimenta ni long baki nongelam ki patur baitangi ki barit baria kat baki nongelam ya di kiri imle tekani kade ka wei ka bapen sulur ken ya kini ki beriu bakin kin yo ban nyon ngi te kai bang ilap menta ha kani ka jingwan jongi hang ni kalong ngiyo ken ka jing sneng papet menta la de ngia teli lang ka we ngiwan mi hang ni krui hang ni wala de kari ka nong we ka ba jangai ba ka ba ngimlong ya khmat joki hang ni hare ngir banra ada ka jing teli ngiwan ya kun ya ka hok bat ngi penlong slur ya ladi kamut ba wala da kiwan shibun na kaliang ka jongki kimla ban nei ki hab ban pendem lani ki hab ban sngutu ban pen iba pleng kani ka dega kajinga teli ka jongi kamde ka bor ka jongi kum ka ASEAN kamde ka bor jongi ka union handai kani ka message lani ka Khubor kalong clear ba ya kini mentaba kamlong ban le ka yengi balai ngi shu ya thu khana ba o mlong ele ka ya ki punjabi lani kita kisik o ngimlong ban ele ka ya unagalan o ngimlong ban ele ka ya yo umizo namar balai kade ka jinga teli ka jongki kade ka jingkit kia ka jongki te mentang akwa ban long ngisngo ban ong kum ka association kum ka senjuk lani kum ki paranong elam ngisngo ban nang ni sakhamat nginom ap ken ya kanu ka senjuk ya kanu kinong elam na kanu benta baro khoi ki pajba aru kin long no elam kin ya mi pajba abet lada jia kanu jingjia ha kan khamtam ka bade shabar jongka state ka jongi namar kani lada ngile ja be ngile ban dawa ya la jongka kan sen ya ka message kan aya ka Khubor ya ki ba nang ni sakhamat habai kendu kamban ngi kin hablong ki ba adakar ki hablong ki ba adakar lada kimlong ki ba adakar ngi de ki jaj meri ki ba shilur ban ngin tur bet lada kalong ha kanu ka bentaru e kata ka de ka wei ka ba ngiyo ban kaji hikai menta kasni kade ka jingya sha ka jingya teli ka jing shilur jongi lang barok khoj ndei jongi kum ginong elam kade ka jingya shilur lang ka jingya don lang renti lang ka jongi ngelong ka wei menta ngi sayo ya kani ka kajing job bagi sawan gini bagi sapan map bagi sawan ban ya keren penbej ya ki kam barok khoj maki gila le bakla kata kade ka wei ka ba masngo ban ong tangat ai Kawai ro habu ika jing tam gini ginong mi khmat kham tam ginong mi khmat jungi ba katni ka kes kala ja kala katni ka jingja kala pau rei undan rei wei ru tam nong mi khmat ban ba khli na bensim benta ya kata ya kan penyelam mi kita mau ben wan yarap yu parado prasnam yu para jungi yu men jungi bala pe syam kan ka apat ngimi i watang wei ru tam nong mi khmat umdan bawan keli na umdan ban wan pisngau hangi ba pet ni dan rengkat bat pi
ngidon rengkat bat phi bat lada phi don kam kano ngidon lang bat phi nyarap be phi are ngimi ire wat tau nong mi khmat jongi uwei ru umdan re nadu MLA na MDC ru umdan re uwei ru bawan mi khmat hangnia wan nyarap yangi kani kalong bet tang da kabor para mengihi para ka union para ka senjuk ba ngihap benwan sini ngihap benwan sini ben ba kli na mentau para do para senam jongi besyam kalau nat hani hapo hari jongki wei hari britor mah hari thor te ka ngibu jeng keli bha khatam kinong mi khmat ba sei phidan hakum kini gipor phi kemau pat ba kemau yangi tang gipor election te philong tang kita ki leisan senam te sobha ni kerpa de phi ba lada nang ni syahmat lada phi ru phinyo red yangi mah phi red yangi te kemau ba mangi ba pensyong ya phi ba pensyong suki ya phi mangi hi ban pen kelam ya phi